berat baro sa isisian pat ni pedang songhai pi syakani ka program na kebenta jongpi bat ni ai mo iblay bengila banya syampat sa isian pat hakani ka tayo ni ai mo bublay radon lengkat bat lapen la ini bengin panrak yang yakani ka program syupi te ngangai ba pilayo jingker ku lembaki program ki bengila dap baro syikat tu bat nga community rubah kani katayo piru pini yo amat jingker kulang te kumta kani kapor shwabing ni sedang ke program jungi ni dan ki benta ki baper ki bani wan ra shpi te kumta ngin let ban ya duai lang bal kani kapor nga karpat ye pi ki hab berat baro bangin ya duai lang bat ngai pin buat na din jangai ya kani ka jing duai bangin sedang ya kani ka program mo te to ni kapor ngin let ban ya snok tilang join hands but semua baban penbuat na din jonga om try jisu nga ai mo yeme bamidan rengkat haduk kani ka klepman try jisu ni wan sheme hakini ka por ban IT ala dia ni duai pamen shimti yangi iway pamen wan banjungo yangi lingba kani ka program kerku iway baro kibe shim bentaha kani ka program kerkuru yangi lingba kani ka program ni IT hakik sangti ki jong me hak kerteng Jisu amen te hani ka por ting ni let banya pet no ekini ka program ki bentai ba per jong ni ka program Hallelujah Nektin jong blay ni kisang ba shispa sa pusang kat balai ka om ba kraw long try ba de roe ba ka jing kraw jo u ka bam lai ye shu tong ye le ba ye ro lang ye try What mighty God we serve What mighty God we serve Angels bow before him heaven and adore him What mighty God we serve What mighty God we serve What mighty God we serve Angels bow before him heaven and adore him What mighty God we serve What a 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 mighty God we serve Let us clap and praise the Lord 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 What a mighty God we serve What a mighty God we serve Angels bow before him heaven and adore him What a mighty God we serve Praise ye the Lord hallelujah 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 hallelujah Praise ye the Lord Hallelujah hallelujah Praise ye the Lord Hallelujah, Yahweh, you try. Hallelujah, Yahweh, you try. Hallelujah, Yahweh, you try. Hallelujah, hallelujah, Yahweh, you try. Hallelujah, hallelujah, Yahweh, you try. Hallelujah, Christ, Try me, Lord.
Lombardejo Banyo Buron Nira Lakiti Banmani Iker Kuker Teng Jongmi Try me Lombardejo Banyo Buron Nira Lakiti Banmani Iker Kuker Teng Jongmi Melong Bakra Melagi Kang Baba Kra Triumph dan syukur mame Emam dan syukur mame Melong Bakra Melagi Kang Baba Kra Triumph dan syukur mame Emam dan syukur mame Banyo Burong Mira Lakiti Banmani Iker Kuker Teng Jongmi Try me Lombardejo Banyo Burong Mira Lakiti Banmani Iker Kuker Teng Jongmi Belong Bakra Meleki Kang Baba Kra Triumph dan syukur mame Emam dan syukur mame Melong Bakra Meleki Kang Baba Kra Triumph dan syukur mame Emam dan syukur mame Melong Bakra Meleki Kang Baba Kra Triumph dan syukur mame Emam dan syukur mame Melong Bakra Meleki Kang Baba Kra Triumph dan syukur mame Emam dan syukur mame Emam dan syukur mame I'm Pidarishi Shaltornia, and the title of the song that I am going to sing is The True Love of God. I stand before my God again today. My heart has much to say when I see His lovely face. I left my wandering past behind me. His words fills me with bliss and joy from His grace. It's God's tender words that water and nourish me to grow up. It's His turn words that encourage me to stand up again. God, we sing to you today, 'cause of your blessings we give praise to you today. Because you raise us, Almighty true God, who have loved us. We love you, oh God, we truly do. I wanna relish in your words for all my days. I look to you, my God, for light in each and every way. You water and nourish your people in love. You lead us away from the devil influence.
of your blessings we give praise to you today, because you raised us, Almighty true God who have loved us. We love you, oh God, we truly do. Brothers and sisters, let's rise and praise, cherish this moment we share together, free from the shackles of the burdens of flesh. Let's show our love for God in real actions, fulfill our duty with heart and mind. We love you, Almighty God, we'll never leave you. It's God's tender words that water and nourish me to grow up. It's His true words that encourage me to stand up again. God, we sing to you today, because of your blessings we give praise to you today. It's God's tender words that water and nourish me to grow up. It's His tender words that encourage me to stand up again. God, we sing to you today, because of your blessings we give praise to you today, because you raise us, Almighty true God who have loved us. We love you, oh God, we surely do. Because you raise us, Almighty true God who have loved us. We love you, oh God, we truly do. We love you, oh God, we truly do. Glory to God. Hakabaning kong nga hingo iublay baladan ringkat lambat ni hakani katayo paro tayo par nga ay kublay je piwe bat paro ki pakpe kani ka program kumju ki hap ki barit hakakerteng ka batyang tom jug try jumi Jesus Christ ka hakani ka por ka subject ka pangan kran haplen jo pi ka long shapang ka jingduwai tiga ka jingduwai kajing tuwai kade kata kajing sulok lane kajing keren hapding jungi bat uplay ha kajing jungi we pi we ki banget kun ki jo uplay lane kumpi ki hap ki baret pi ju tuwai ha uplay apa pi dan kam kanu kajing dan kam ha kajing kajing le sing dan kam ya ka kam ba dan kam kajing penkia dan kam ya ka jing palai luit lane dan kam ya kajing kurku kajing uplay ni ju tuwai ya kumpi hap baret ro ngai pi ju tuwai ha ka por men step ha haba pikian haba tia lani haba shua ba findi sha lani bamja lani shua ba pin tia men mi ru pi ju tuwai ha uplay ba undan rengkat uplay sumar unza kere pi ba pelak na kanu ka basmil kaya kata kade ka jingduai ka ba mangi we pi we idun kam ha ka jing jongi ba man ka sni tingin pet ha ka tien ka jo uplay dan ni pet ka tien ka jo uplay en kan mau we brio jo uplay ba utau de Daniel ada pin puli na ka kitab Daniel kalau nang ka ba rio ba ka khat ka ba shipho kada pin pet ang tu hatian jo uplay ko ong ba uni Daniel udah brio jong uplay udah brio jong kajing duwai pala ong baha kata kapor lasen shar da uni usiam daria sebat kini kiling skor kini kin menteri kiling skor ki bishni ya Daniel pat kila pemi kawi kajing tho bar kata kajing tho kan long kabas kem kata ka adong kan long kabas kem bar hadian kata kila pemi kajing tho bar kila pha ya usiam daria seba unswaya kata kajing tho bar la ong bam kata kajing tho kan long ba unu ubrio un omla ya kaban mani ya unu ublela ni ubrio hapo kilai posni but kumta ni iba kila lek banra ya kata ka jintho ha kaba unius im darius un soy la ni un sainya kata ka jintho tila dingin pedang tua ka kitab Daniel kalau nong ban rio ka kat pa shipo ong ti habu Daniel ulatip bala soy ya kata ka jintho ulan lek shalayeng te kijing khamiet jong u kila pliering hang ha kapuliat jong u shapang Jerusalem bola dem mi ki khosi lai sien shisni bad ula duwai bad ula ayu akaman ugle jong u kupa ula jule menshwa tela ong bawan hapdeng kata kajing adong kabas kempha
Penban uniu Daniel pak namar ba udeu brio ba ye jo blei du brio ja ka jing duai la ong ba kumbu Juliet menshua ula duai lai sian chisni te kata ka dei ka bangiu I shapang uniu brio jo blei bat la ong ba la penshitom namar ba uniu Daniel ula le persyaya kata ka an jong iem tela om bala penshitom yo ula thep ya hakram ki sing re penban yo e ba play ula play pihak apa kini ki sing kim shim la penmen saw la ni penyap yo Daniel namar balai la dan rekat bat kata kata ka bang yo I ha ka jing em jong Daniel dia ka jingkeli ka long bang balai ni dan kam ya ka jing duai la ni balai ka jing duai ka long ka badan kam ya ni iwe pi we ki kun jo balai la ni ki banget kaya ka penta ka baning kong ka long bang ni dan kam ya ka jing duai knang bangin lai na kinu kini ki jing pensyai ha ka jing em jong ni kala rangin pet ha ka gospel jong Markus kalunong ka bakhat saw pet ka gospel jong Markus kalunong ka bakhat saw pat ka dukhat ka balai phopra ka gospel Markus kalunong ka bakhat saw bat ka dukhat ka balai phopra hang tu ko ong tu sharai bat tu duai yok pin let apo ka jing pensyai kamen sim shisha ka kloi re ka do ka talat te hangni ni yo I ba ujisu ha ba lawan ula yo I kisunran jo ba ki thia te na kata kata om tu charai tu duai ru ba phen om yo le ha po ka jing pensyai kamen sim ka kloi la ni kamen sim ka smart re ka do par ka talat kata ka dei ka bang yo I ujisu keren ya kisunran bagi dei banlong ki basharai ki dei banlong ki baduai bat new iru untuk la dengan pe ha ka gospel Markus hi kalenong ka baningkong ka gospel Markus kalenong ka baningkong berkadukhat ka balai pausan hantu ngiyo iya bagat tian ga jo blai ka yathu ini kumno shapang jisu ju pelut por ha ki jing duai ngiyo iya ba hai men bau jisu dan ha kani ka pertai oi ule shibun ki kamba ki jing pentia rei penban ju pelut poru ha ki jing duai la dengan pet ha kani gospel Markus kalanong ka ba ningkong bat ka khot hantu la dengan pet ka khot ka ba lai phusang ong ha ka bala shai men step dang slim ban mi kasmi haba ula khi ula mi no bat ula lik no sha ka jaka kenja bat anta ula duai kata kadai ka bang yo I ba jisu ban ba udan ha kani ka perthai ru ula pun kerpang ya la di ula pun lut por ha ke jing duai paladan pe ru ang tua ka gospel ka jong Matthias kalanong ka bakhat saw in pe gospel jong Matthias kalanong ka bakhat saw bat ka dukhat ka ba ar pholai ka dukhat ka ba khat saw kalunong ka ba khat saw bat ka dukhat ka ba ar pholai tu la dengan pe ko ong ti haba ula plek no ya ki pat ba ula kiu sha ulung we brio bantuai pat haba kala jan miet ru ula don hang ta we brio ta kata ka de ka bang yo I jisu pendot por ha ki jing duai te na kata ka daw ni ilada ni kan mau ha bang ni puli ka do ka gospel jong Matthias kalonong ka basaw kadukhat ka baning kong ter hangtung yo I kumno bau jisu la yalam shari cloud bala penshay u daw satan pat niyo I ba pada bring ta ki jing penshay la ong bau satan la penshay u jisu lai sian re penban u jisu la job I ta ki jing penshay jong satan ta kata ka de ka bang yo I bali bang dan kam ya ka jing duai ka long khanang bangila ban lai na ka lo ka jing penshay bat ka we pat ka benta bali ni dan kam ya ka jing duai ka benta ka baar pat ka long ba ka jing duai ka don ya ka por ban pen kalala ni ban pen thamai ya ka jing em jong brio kata ka dei ka ban ni ya singi la ban yok shibun kimat bali bagi dan kami jing duai rei penban kini kilong artengi kimat ki bangan keren ha kani ka por kamar ka baar ka long ba bali ni dan kam ban duai na maraba ka pen kalala ni ka pen thamai ka jing em na jong brio dengan ya thu khana ya phi ka we ka jing ya thu khana shapang we brio ba ka teng ni so ba ong ba ni brio dan
Yala ka jong ka long yeng don ya ka lok par language ki khun ba lo ong ba wan na ka long yeng kristan te lo ong ba ka ta ka long yeng long sam ka long ka ba kemen ka ba sup ba kemen ki em ka chi em ba sup ba kemen te ni soru man ka sniu jumi ulek bela bat anda janmir pat wan pai sheyeng pat kat no ki khun kalok ki kemen namara ba ki yo kata kalong yeng long sem ka kemen rei ka dan ka por ha ka ba uneu ni sor la ha bandek bela no sha ka we ka jaka ka ba changai na la ka yeng ka sem bat lo ong ba ula ha bandek sha ka we pat ka shnong dia kala jia ba onda hadian ka tu kan ni por ula habban wan tang kumba sisian tayo lani sisian tayo ba ula habban wan pai shalagian telo ong ba kat ba ha ka we kasni ha ba ulawan kumta telo ong ba ulawan rengkap pat kata ka jingbu ai bat ulawan ula sedang ya kaban berniam ya kalau sedang ban show ai ki khun baru sedang ban mai ban tim ban tala ong ba kita ki khun kata kalau ru kila dap da ka jingerit men siam namar ka jinglong jong uta ukpa jong kata ka yen ka bakim shim pai parkhat bat kumni hi ka ya kisngi ki por ki banai pala ong bang hakawi ka poru onda habaula lipai bian syakata ka jingtre bat onda ulawan syayeng ru katahi ka ju ka jinglong telo ong bang hakawi ka sni ulah haban lek biang syakata ka jingtre jung bat kumta hakawi ka por lo ong bang ulawan pai syalahiyeng run kan par ka jing berniam berset adu na cengai lo ong bang sedang ban mai ban tim ban berniam berset yala ka lok yala ki khun ban onda ulawan usyam ba kata ka jing khang ya jong ka yeng ka kham ban onda haba ula poi hang ta ula sedang ban sengap beli kita ki khun beli kata ka lok kim shim lawan ya kaban beli ya kata ka jing khang rei hadian ulai yo semua penban ba kata ka lok bar kita ki khun kidang duai keduai na ka benta jung khnang ba mo un kala pai sho blei bat ba mo hi undan kata ka jing kala i no e kita ki baro ki jing long rim jung ta ka jing bu a jung par habu la yo smo kum ta kala kata ya ka to nu jung kata ka jing tep lam bat lo ong ba uni ukpa jung di kuan la ong ba uladan kata ka jing susi ka ba krau bat ong kum no ngalale hadu ka tun ri penbang kan ikan lok ini ki kuan kidang kan mau yang kidang i yang kidang duai na ka benta janga ke hanta lo ong ba kumta hi ulam mare ulale shayo la thiech plagi tinsiu lawan pat hadian kata ulawan ulah tiek ya ka jingkhang pat kan ka lok ki khun ta ka jing red men siam kila lek ban la ong ba kila lek ban pli kata ka jingkhang re pen ban haba umil ukpa jong kan ka yang lawan larung dia nanta ula kedup yaki bat layam ula panma yaki ya kita kijing le baro bat la ong ban adu kata kapor niyo iba la ong ba kata kecil tu khana ong ba utau kapa ula den shisha ka jing kala ha ka jing im jung bat ula long pat utau brio bat thamai pat kata ka yeng ka sam kata ka long yeng long sam kala long pat ka kemen ka badap ta ka jing sup ta kata ka dei ka bang yu i ba ka da ka jing duai jong kan ne ka lok da ka jing duai jong kini ki khun kala pen kala ya ka jing im jong uni sor ta kata ka dei ka bang yu i ni don kam ya ka jing duai dia la dangin pe ha ka jing im jong niru se ni la banya syam shibun ki jing le dan ni la banya syam kini ki jing pen shoi oi lengba kum ki khna ru ha school la ne ki ba trei ha ki office la ni ki jaka trei jong ni ya kendu ni syam shibun kita ki jing pen shoi ha ka jing em ka jong ni re pen ban ha ba ni duai ha play ni la ban like na kita ki jing pen shoi pro ba ni duai ho play da ka to nuat baro ha ba ni pai shu play ki pen red ya la dia ha khmat jo play dia kata hi ni yu i ba play sngap ni ki jing duai jong ni la dan puli na ka gospel jong Lukas kalau nong ka ba khatway hang to gospel jong Lukas kalau nong ka ba khatway ka gospel jong Lukas kalau nong ka ba khatway bat ka khot ka ba
khandai bat ka ba shipo Lukas kalonong ka ba khatway bat ka dukhot ka ba khandai bat ka ba shipo hang tu ka tien ka jo lay hang tu ka tu pan te on sa ai happy tu wat te pin sa shem tu tiet te on sa pli ya pi na ba baro uba pan upadiang ba jar uba wat u shem ba ya uta uba tiet on sa pli te kata ka te ka bangi i habangi pan te on sa ai ka habangi duai ni pan na ublay on sa ai ni habangi wat te on sa shem habangi tiet te on sa pli kata ka te ka bangi i na ka tien ga ublay ka mo na bangi lek ban duai hakmat jong ublay ninyo ya kata ka ka bangi pan bala dengin pedro ha ka sam ka bashis pa ar la dengin pe ka sam ka bashis pa ar ka tukhot ka ba khat hinyo kasam ka bashis pa ar ka khot ka ba khat hanyo hantung e ka tien ka chu blay hantu ka karan kasam ka bashis pa ar ba ka khot ka ba khat nyo ko ulak khami ye ka jingduai jong ki barang li bat shim la iben ya ki jingduai jong ki kamur ublay khami ye ki jingduai jong ni we bat shim iben kamur ublay ai ya kita ki jingduai habangi duai ni pendam penret akhmat jong bat ha ka samru la dengan pe ka sam ka ba chispa sau posan ka sam ba chispa sau posan kasam ba chispa sau posan bat ka khot ka ba chispa kasam ka ba chispa sau posan hang tu ka khot ka ba khat phara hang tu ta dengan pe ka khot ka ba khat phara hang tu ka tien ka jong belai hang tu ka keren yang ni ko utrai ulong hajan kita baro ke ba khot karpat ha u kita baro ken ke ba khot karpat ya u ha ka ba shisha ka mo ba ha ba ni khot ni karpat ya u ka mo belai u yo sngo ye ki jing duai jong ni ten na kata kata ngi i ba nim tan kam ban khuslai ke le se ha ba ni ya kendu ki jing ya kendu ki jing pen shai ta ni ngi dan kam ye ki kam ba ki jing pen khya la ni ki jing kar khu ki jong trai ha ka jing em jong ni ka mo ni le ha ki jing duai ta ngin pe ha ka shiti shaki filipiru kalonong ka ba sau bat ka khot ka ba kalonong ka ba sau tu pe shiti shaki filipi kalonong ka ba sau ka khot ka ba rio han to ko wat khuslai ya ka ru rei ha ka baro da ka jing duai ba ka jing karpat lambat ka jing ai ngu tu pin tep ya ki jing pan jong pi sha ublei ti kata ka jing suk jong ublei ka ba palat ya ka jing champam baro kan ri jai ken ya ka to onwat jong pi ba ki jing mut jong pi ha ukras jisu ka hang ni ka ti ka jong ublei ka wat khuslai ya ka mo ka jing em jong ngim tan kam ban da khuslai ya ka baro an ring tep ya kita ki jing dan kam jong baro cho ublei bat ublei un ya kita ki jing dan kam jong baro bat ha ka shiti ka bani kong shiki thesleni kalau nong ka basan ka dukhat ka bakhat nyau ka duai kram tak tuat ka yang we pi we ki banget bangin duai ka ma ju ublei ngin duai kram tak tuat ka mat man la ka sngi ngin le ya ka ban duai la ka long ha ka pon men step men si la ni men miet ngin le ya ka ban duai ha ka ma ju ublei ngin tip kita ki jing pan jong baro ha ka ma ju ublei ba ngim tan kam ban khuslai tambar ya ke baro ka bangin pan ni nget ken ban yo tiang ha ka jing em ka jong ni te na ai ngo yo ublei ya tien u ba yo sngo ba kan tu ye ya pi we ngum je ki khap ki ba te oi fen nyai duai man ka sngi ka te jo ublei ka duai kham da pur ka mun ngin duai ka jim jo gi ba man ka sngi ngin pan na ublei ka nu ki jing don kam ngin pentep ha ublei bat kum ta ka jing em ka jong ni kan long ka basuk ka ba ka men te ublei shubun ublei kurku ya ka tien lem ba ka tien ka jong u ba kan chulai ha ka ni ka por ha do jing duai tinan duai ha ka ni ka por ablei jong nga wana khamat jong me ban shu ai ngu emik twai jisu ka jing don kat ka jong me ka twai jisu ba ka jing em jong i we ka twai jisu ngin ye twai jisu ba ka do twai ablei jong nga twai ban mane ka twai ban pusang tang ya me ka twai jisu bangin pelut por ka twai ka jing duai ka pa play janga twai jisu ba ka jing em ka jing ka twai ngin em ka jing em ka ba twai ka pa play janga nyawan ka pa play janga twai ka ban shu ai ngo em ka twai ka burom jngu parun asha me tim jisu duai
Amen. Tentu boleh kerku ya pi. But kemudian kita kibaret baru lada akan ikat tayo baru tayo pi lapan boleh kan dekat Bible ru kapas ngosok ya pi tapi boleh akan ikat tayo baru tayo de boleh shubun tu boleh kerku ya pi. Kublish buan haber baro ya ka jingisya menta ka jong pi hakan ya ka por ka bapila bet na du bastang jong ka ka program bat nganget bapila ya omat ka jingker kush ka day e bat nga kentu ya pi bapinang e beteng man bet ka ka program ka bangi penmi man na ka tayo ti ka jing ai kublay ru kanong shabaro kitu ki balay shimentaling ba ki benta wat per ki baw wan ra ikani ba penla ingi bing wan ra ikani ka program shipi kublay shibun tu blame kerku ya pi